Kawai ke senglekno ke baklan bor ka perthei kala berngam ban penhiar keput ya Sarkar India hapo ka jingalam Narendra Modi halur kawai ka video ka bala pensa priang ban peniat lingkut yaki arngur ki kenthei ha Manipur da ki paj bor ki badai na kajat beriu meitei kane ka ken hun lekno kala penpau ba ki kenthei Kristan ban Muslim ha India kim julong shangan ki paj ku gizo na kaleng ka Gangpuki district ki badon hapo kalama jong ka Gangpuki district tribal church leaders fellowship kila pendam lang ha ka jing duai ban yono kham kloi ya ka jing dawa la ka jong ka senchar khadar jong ki pai lum ka jela ya ka ne ka jing lang duai la penlong Hamadan Brick M Thomas gang pokpi bat lawan ban yeso da kinong yalam niam ba pokmat ki kugizo kinong yalam balang ki rushempang kinong yalam seng balang kinong tremon seng ba bat kiwe u president ka kuki impeach ajang khongzai kotus vice chairman Luthang Hopik, Nong Trey Human Right Dr. S. Kongloi, President Gakuki Women Organization for Human Rights, Hahat Tothang, Bad Kiwe Kinoelam, Kila Ajingkren. Hagane Kasngi, Nalor Kinoelam Niam. Nalor Kiwe Kamat, Bahakmat Jonkane Jingalang Duai, Katkum Kajingong, Kagang Pokpi District Tribal Church Leader Fellowship, Kalong Banyo Kajing Job Halor Kajing Dawa Kipat Kugizo. Kata banyo no kamkloy yela ka jong ka senchar khadar ki pulit ka Manipur ki layo ban kurup hadu khatway spa khandai psan teli ki suloi bat khat sau spa lai po ar teli ki kuli ha ka jing khanra ha ki Valley district ka bala penlong ha ki jaka bajur bha ka jing ya umsnam ha po ki district baper ka Manipur ha ka santarik jemang kala donru ka jing thombor bat rong tu ye ki tiar siat naga kan hon ki pulit ha top pokpi police outpost bat halilong chajing Imphal West shua kane palat 1000 teli ki tiar siat bat ki kuli kila syatu na ki jaka bu tiar siat jong ki bor pahara balapha Shamanipur kabala jaru ha kapor badang thnamba kathmaya perjat benru ha padang ki kuki bat ki mitei